Kabor District ka West Garo Hills ha ka shpo trek leber, kala penjelan ya ka korpiu ha barok ka weke district sya ka sapu prakenta, kata na duk ka por kat arba jamin step jong ka kat way trek leber, ha duk ka kat arba jamin step jong ka kat lai trek leber, hadien baka jinga kan a jaj bin riu kala nangjur na ka jing persya thep kerteng ya ki kertong bamde riulum na ka benta ka election sya ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kabanlong la shipho trek yayong. U District Magistrate Uvibhor Agarwal haba penmi ya ka jing penbana hapo ka kendon shispa an ripulai jong ka BNSS ulaong. Hapadeng kini ki kenta bepenjari korpiu lakhang persya ki brio bakin mi syabar na laki jong ki yeng ki sem haba benram baki jing jia jong ka jing kan an ki bu ka jing ma ka bakrawe ka jing imbrio ka jing shngan jong ki pat ba bat ki jing don jing em. Ka jing beteng ban shimi kila jing ada ka long ka bakong san kenang ban la ban wan rapat ka jing long ba jai jai bat ban te la kam ya ka jing nang jur jong ka jing kan an ula benram. Lingba kani ka hukum labatha ya baro ki jaka puli puthi ki bank ki dukan ki yo ki han bat ki office bakin khang kherdap lut like no tang ka jing shakri bakong san kum ki hospital ki pharmacy bat ki wai ki kam bamla pan kyar. Baro ki kinhun ba pentrekam ya ka an ki executive magistrate bat ki he pulit hapo ka district labatha bakin pentrekam perking ya kani ka hukum bat ban shimi ki sin jam ki badan kam persya ya kinu ki brio ki bapen ken ya ka korpiu. Kanu ka jingpen ken ki kendon kan kring ha ka jing syak penchitom hapo ka kendon arspa arpulai jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita maham ka hukum. Kani ka jingpen jalan ni ka jingpen jari korpiu kelawan long hadin ka jing ther kuli jong ki pulit kabala shim ka jing im jong ki arngot ki nong shong shnong ka chibinang ki jing wiang ding hayo chibinang bat ka jing karpa jong district magistrate ya ka jing ya flag march jong ki sipai ha ki shnong ki badan ha ki than plain belt jong ka district. Kabor district kalakhang ru ya ki kor internet nakabenta sapu prakinta ha baro ka we ka district bante lakam ya ka jing sapriang ki kubor hamsaya.